Hadian ke Jingbun sya ke jing lang ngapat ba ke belakot penlong dak expert committee ke besyem ya ke jingket clear ban Pynbeit thamai ke state reservation policy ha state convention center Shillong ke hinyau trap national youth movement HNYM kalaong maka mat dawa jongka ke ban pensyong nong rem na ke Jingbun pat Hapdeng ki khasi Jaitbynriew bat garo ha ba Pynbeit thamai ya ke bha thungkam Uba Louis dot dong President Ulaong bagi jing dawa kadai kabala pensyong nong rem nagi hukum yeng kasari bahap ban Pynbeit kat kum ke Jingbun pat. Ka jis ka bangila ban ai haki ka long bet ba ka sang HNYM ka vespe ba ka sarkar Meghalaya ka dei ban pentrekam ya ka reservation policy lane ban review ka reservation policy on proportion of population ta ka Jingbun pat. Namar ba nila ves ya ki mandal commission case nila ves ya ki Supreme Court ruling nila ves not ya ki sahawni ki sabarwal case bar khat nila bawat ke Supreme Court ka kubur pada bandon da ka proportion of population ban mangkam na ka benta jong gitu ki SC and ST tatang kata hin agal yang jungi ngim ko keran jrong nomor boleh ya ka ai ka bangila tho angne le se kanu ketili ki points fi submit ki ita kani ai ka baidai begini ka report to the mandal commission ila ani ini mo report to the mandal commission of the backward classes commission first part volumes 1 and 2 1980 kita ki sakhi ke ba ka sarkar jila kamla bani alak mangta invest ya kani ka Ministry of Personal Public Grievances and Pension Department kani ru ke ba kano sarkar jila kamla bani alak mangta ka baidai bat kani ka case jong Sabarwal RK Sabarwal and others versus respondent state of Punjab and others. Kini kita lada ke expert committee kan susip tang ya kini kita talk mangi nai mendat kam raban bun kita nomor boleh kita berkira lalang dari lalang janai. Kumno ba Raju? Kumne kong ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hai ta. Ba Ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila banyo ya ke jingpang dunasnam mat ke jingbria kikman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dai kumno. Yo iya ke jingtei ya ke met kapan ke jungi nak jingbam ke bangi bam man lakasngi kum ke iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jungkine ngengat hagi babun ke jingpang ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ke kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng ya ki 45 ila bani thu ya ki ta ka sharp plus F haki Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sarkar kalapan mi ya ki scheme ICDS, MDM, PDS. Kabha na ka benta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na ka ta ka daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni Shakman. Tang da ukau 45. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.